Sha khein kane. Ïa duna pat bre. Duna kam duna. Mut phi ñiah lieng shu duwai beit ha heh shi heh noh beit slap heh ka um. Heh ka um mo. Mut da lai bre ster. Te shu lai mo. Na te ka lei. Ini. Oh, sendur na tai. Lai lat, lai lat. Jikte mo. Sendur. Ta, okay. Bahkan em rokok ka sa mo. Jing ta. Selfie ki. U maw. Ha, la shi bnga, ila ka leng ka. Han. Khok. Ai, ai, reverse ni, ai. What? Back, back. Bana. Ko, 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 mynta ngi don hangne ha Wah Lailad. Ngi la wan ban thung lakor na shiliang shi shiliang. Ryngkat bad ni Bah Nirsa. Ngi don lang kumne khroi. Mynta ngi la wan, ngi la thung pathi, la thung tympew na shiliang shi shiliang. Ki don kine ki paralok khroi. Peit. Ta jam na shiliang shi shiliang, nga sngew. Nga sngew kumba nga don ha ka ri kaba itynnad tam, nga ïoh ban shong lieng. Nga sngew kum shu wah Dawki. Hi. Kine khroi ki samla. Biang, khublei shibun. Tuk, tuk, tuk. Boy ka. Arpiak. Arpiak. Ngi don hangne, peit kine baroh kine ngi wan thung lakor na shiliang shi shiliang. Ngi don hangne ha Wah Lailad. Ha Wah Lailad, Ri Bhoi, Khasi Hills. Okay, ngi leit noh shiliang mo. Leit shiliang shiliang. Sha khein kane.